Hi habari bar ke NPP mo habani kong hi kadang kata ka perception nani kata ka jeng keren khana jeng brusitai bah ki por ki bah khamashwa ki la prashang manai tang ya ki information ki bakla tikni ka kata bah po ka society jungi khamta ma po khasi jan chil jan ka jungi ka ba ki khasi khamta ngilong very sensitive diga so ka khabor ka bamlong ki issues bamlong kata hagdang itu ka jungi ti namar bala persang ban tu de ki bakla ti mat brejugiru ki sang ban yo kem ya kata ke ba ek LPP ke le kalong ka bakla ti to ha politik si ha basdangi ki julong hikum kita ha ba sha pustu bakla don hi ke jing club ha ki brew ma pan biang hi ndre ke ba skotra pre kalong ba kat ang mi ke si ki por pada mata ngi ba ki pai ba kila so tho kila persondor ki pla pada persondor mo ke ba sarkar ka le ke bakti kino ngilam ke le ke issues ba ki le ke performance ba ki perform phi ki brew mata klasta latit kanu ka badai bar kanu ka bamdai te ka daw pi ka dan ba ka chingkala ha ki brew mata umde ta so wat se kinong kandong babun ba ki lai pe khamat kyong o plan kata ka ching pistu ye bakla pi kalong ta ti kalong ka bamdai mo de kala I ka kam ki tre de kala I ya jinglong jong kino ngilam ki jongi persang banya ganti ka badai ganti ka babet persang ban tre ban ta antau pai ba kene hi kapin kendit kapin longi ki berjungi bakin perkat kan kanu ka badai bat kanu ka badai tena kata ongi nak liang jong kan pipi ngi don ke jaget ke bas kem kat bala ai persang ban tre bhana liang jong ka sarkar kat bala ai persang ban kran ki babha tigi kem ba ko doi ki beri ke basta ban ai ka jing bisa abi ka jing long jong man jong ku pate ngam nganam la ban pen pau re ke ba ngala panong di pak lomba ngi kum ko parti NPP ke beri ka parti ke babon ka nombor jik nampak dapat ka assembly ni tinggalai pen penyang baik semat habare pada ke by election tigi ki we parti ru kila penyang ngatrai kata ka bhai mo mar ho ki di dan lang apa ka alliance jongi MDA1 MDA2 bar kamut ba ka NPP ka khange ki bakan le ka no ka ki kilong free bakan le ya ka no kam ki kilong free bakan ries ya ka no ki issue di nak yang jongi kum ka parti ngam dar ka no ka sita ade ka shong ki bede lagi ông bà kinh phim năm ta cả MP by election kata ka song maki ti ngi kam tan e ro banong but kadam dan hiru ka cakta habare ba ka soka kum belum manta ki ke election na ko election sa ko election ka pair kam jelo kum ju kum ba be ka le mata ka be bas at spang be de tha spang be ba kluit ka politics ka election ro kulong hat ga dor kam jelo kum ju nre ka ba ngi bor bro kini hab nga kalong ba hak bade par election borok ki parti pening la kejong ki kandidat ane la kejong ki kertong nre ke basota anta kalomba upai ba mata ula sta upai ba ula bisar kongres long komno BBP long komno NPP long komno UDP long komno upai ba bisar personong rem unpet karnyang kranyot unpet ka janang ka jentip unpet ka koru poram unpet ka jenglok te brio te blei namar khamtam ban bi kman hang the ha parliament kamde ka kam bosu ketika buram ya kasih kaju hibro ko be tidak ada masuk tenat bang so nu sibun bagi pai ba jingi kat ami si snem mata kala nang sai apa kat peran kam tam ya habre ber politics